Asam di tambah jauh kalau kai. Hangi kasih upunar keturut kasme kebawan kamtam nakayap mensa. Ladam pengkut ya kata, ladam dek kan yam karukom. Kan syong kan sabat ngibat, ya kajak bener jingi kan bam keturut. Kai kan yam karukom ke bahap lek mata. Number 1, bo ika polis outpost hang tay mukai lu. Number 2, siu do kababiang ni gitu gibre. Kasnam tang bagajau Henry Latoj bot khasi penarunget bakaturut kesme kabawan kamtam nak bayap mansau dan kamban pengkut bat maj yaka laong ba Erwin Kis im sutunga nong side an balarang ba bat pau khmat gejala ubadairu chairman ke Joint Action Committee on Border of Meghalaya Chakbam habakran halor ke cingcha syasiat yap sangut kirang ba nong mukro haki bor pulet bat bor pahra khlau ka Assam kablaja step arpu artrik noiwiang arjar puar. Habaya keren ba Erwin lapan pau dak baong badandu mensyaw la keren menemi penbet put tang halor khalarli ke jaka bat kumba pau mentah ka Assam ka kamtrai ya ka mukro ulaong bakatai ka penina ke jingnut ban rong gi bor pulet Assam shemukro bat ka Assam kan nang ye beteng ban le kum kini ki kam thombor chungka long bakalong basong thumla ban yo sngau na kinong lam shnong ka mukro bo pulet Meghalaya bo bat iksuloi umare bat kipat ba bat phairap kala ban patan ye u hakapor ba ja ka te ke jingja syasiat ba Erwin lo dawa bandai ban bo ek police outpost mukailom habartu kumbala temu duk sarkar jala Pi ka manang kong galong ba kipai ba ketika than kim don jing sengai marbelai ka trai ka khata ka jongki ka nomor bon barap mo te kata ka baki om baki kit ding kit ayu kata it is matter of controversy nomor kibon ki legal issues ki beda ba kata let's say lada don kapur ngan elaborate ya kata nomor ba kan kata bahai kita kipai ba sekitu ketanya mentah nomor ba pindapat ya kerkom im ngatrai ki brio ki hakalan sodong kari ke jongi kilai ihi ba karukom im jong kitu ki pai ba ke jongi satu kadai ba ke jing im ka ba shitam ba ki im nakarep ki im nakabut nakabor ke jongi hakajuk kapor ki don hakathan ka ba lesi ngila ban ong ba kadai kathan yale kadon ke cingale ka sarkai ba nomor ba wasam kuntur si kuntur Himata Biswa Sarma Chief Minister jongga Assam ula ong clearly kadon ka statement ka jong ong ba kamukro ka dai ka banta jongka Assam clearly kani bon ki habaya keren habaya yu ngi thap klet ikani namar kamukro kama begitu ki khat artli ki jaka ki balaya not within the disputed not within the disputed area kabamot wasam umtra ekren su hi gitu ula khen be bakadai ka jong kani ketika danger ke banga kum chairman ke jakbam chairman jong Joint Action Committee ngalapan pawi kani na pors ke por wan num lek tang nakini khal arti di jaka nomor ba ni don ka map munta ka singa numpat pen pau nomor ka ni kadang don hapok ka jingya penbet ka jongi kam tami ka tu ka kies ka mangin file ti ngan numpat pen pau hapok ka media lene kamat pai ba hanrengi don ka map khat praspak khandai pun riu ka bala approved of surveyor general jong ka government of British India ka bala pen pau pro kini jaka wat ka gohoti ro kadang hap hapok United hapok ka Khasi Chandigarh Hills district clearly the British have clearly shown on a map approved by the surveyor general of British India government that all these areas fall under Khasi Chandigarh Hills. To. Kaya ka pangilap ko kusingi kalong ba number 1 u Assam Police but u Assam Forest kilarong biya. Namar kikis kau baka di ka jaka ka ba habej po Assam. Kawai ka mangalap kalong ba kadlon ki illegalities ka bisar kay ba but ya kanila sakida ka ba siya suspend ka jalna hamukro ka kusingi ngalang karen ni kata maong ba kumno ukajal na usi ubulalong senior bapak yang jadi kendek udah mau tu bara pistol tu uba pencong set gitu ki kipat ki jong gitu ki spy ki jong bakin siap kumno kaan kam sya tai kato proses ulah sya suspend hanrai tang ka suspension kambia naman dari uriu pai ba kata lapoi haru kat katu jingja lapoi haru bangilai kat nursin
tang sudan kaji nga syo edar po silong la lek do aspiro pikna uhiar sepo jao ya bagi asoti ki ayu lek kami ti kena ni kita samla ki jungi teto kata kari proses oblo ka ka bang ong ba la da ya kitu pila ban lek untuk ya uni USP ayo ni OC but kita belum involve la de ban kem manta naik up show kita inquiry naik up show kita ge you nomor key facts are already there. Was there a firing? Don jing siat na em? Yes. Was there an intrusion into Meghalaya? Yes. Was there apprehension of the vehicle? Kem na em na ikatu kali arsiteng mustep kem kajing jia hadin nyo baje kitu kibriu kala pen apo kali ubriu basulai rep kibat ya laingot kiba lek kuma onggi jantia ngi ong lek beri lek sabri mah ban ayu kadai ka por ot mentah ban lum ban lang yuk ba kila mi ban lek tu kibat ni gitu hangta sa shit pai ba sa pentip sto kila pentip ke mi pai ba ndai bagi yo gitu ki balong involve ba kata ka ba ke sokol ayu kal bagi ong kas smuggling na kal bagi kena bagi ndai kidi kibriu ki balai rep laingot kira eki hang tu hapo ketika batalion outpost hapo mukailo ki bom ki shot ki serkai ngai ki ngai kendo ki hayang dah masuk tu janme kila pangmet kila pangpat kila long tieng kila long euro kadon kata ka fear psychosis mo sistem bepla don kti pulit la bom la tiam tu fear psychosis kadon baik te halor kini ki jing sisa pi ka jing kalong ba ketus ngi keren ba weu inspector jong Meghalaya Police. Oh no, we'll wait for the inquiry. Okay? Everything for a criminal investigation. Ka ba pinde na ka banta ka jing tokit ka ba hap bat ka jing le beain. Kala don lupa. La siat. Manu ba ai order ban siat. Bat ka jing siat bro ngan oi pi ka jing siat ka bala ani ka beli isang sat. Pigi ke Assam Forest ki penunkam lagi 303 ki ba hajing sia ki kuli bakhlai imak bom don jaket ru berber pini igini kuli eki penunkam ki pulik don jaket jaket usial tu bara uwe ke jaket tu ni udon tu beras jaket nak mat ba unda set ru unam kanam pra ka do kan ya bit true la ni usakut tu kan kitu ki penunkam tu singi uwe dari tu besar set nandang irong itri bakat ni ba mi kat ni ta kata jingi ya tu jong orang basno bos ko sang sat uwe ni kitu mo ban kerambangin ayu nginum kelat iki kerteng ki jongki ngan puli iki kerteng ki jongki ki bakhlat ki dei ni khasi dhar thatli shadap utal nartiang usik talang ba sirup sumer hanregam tip manu uwe na kini mdon ba yatu ingam don batre ba yatu inga baki ong ba hadim ula kalon siat di ula kalon kipen pai udai nang kini ki benta ka kpo umla yang su hanrei hang tur udang ksai de udang em te ksai de dan rei ong rang ba sinong inga ong bangai ilas kalong ba udang ya ksai udang tim dang tela udang yale ban yang ban ayu te imat le si kisiap yang niu kita ki jing sisa ki hapan wat ban tokit kita bayu tu orang basnong jang mukro eng nalor kata pi ka jing kalong ba ki pulit ki jongi kidan sangut untuk tu sini kidan tiar mdan wei ru papan pai ka jing set namar ki up ya hukum najro ki pulit jongi na agi bdan disiplin ba tangga kapor baki karwat iki nong hikai iki utam dan disiplin la bread do bom senior inspector ba ubala long senior ba ubala lead yaki operation Syakaru Hill CICI udang sim do tu tiar gas mo usim kawang baik umlalai tambah dapai ha kajingele pada Ahmad Kesulai te dang hap up ya hukum ni jrong kata ka bagi kia tu nalor kata ru ko basko komik kalau boy tu chairman juga mukro jongla dorbas nong mukro omba nang la pet kiu nong kenro bon bot split bat Kesulai ong rap tanya nga
anda pun ila tan ngata kenrok lah kacakabun rek lah kenrok pun pai ya kuli mau uruk rek lang dak bak sulai lah kudup ek sulai tu tu ni kita nyuma la se kita gidi ki feeling ki babun tambah ka pengkemau nya ka wei ka longba baik ka lampi ki issues ke bani arja sipo i ba don HDR lindo ilong home minister don katu kajing asian yap sangut mar sentip kata ba don ula alek kum home minister ula hiar senong nong stan ula alam ki platoon ubo ik temporary outpost tu phone ru ngayok bangkran ba don wang phone yo chief minister ka Assam katu ko por de profila mohonda wang ong yu bapek kalau aja aku ni ngahap pertek ki pai ba kecong ngahap bu ka police outpost ke balang temporary mewat wat riak mun margi don kam ban wan ra ka law and order ia ka jingsuk ka jingsai di hamu krok pada ka ika baja ka longba PE ka border ka don sasan kilometer 100 kilometer sekamar hamu kailo asam polis usong tu kini kitur sido sini ki kam haduk mukro takadau ka ni ka idea ka ban bu ya ka tu ka police outpost support bertu ka dia very bad idea. The police outpost should be at the border, and then from the border you control the law and order everywhere. Pi, nomor beli kamdon jimut ban bu habar tu nang tapin riak ya ka ika bajah si border. Put it on the border. Bu ika ka border. Sakaba ar pada ka longba halang pi ka ibajah. Kisim ka tu compensation. Na asa. Kasih ka government of Assam. Upelong kawai ni kinong remban ong bakalang pi kadai kejongi hang ni hamukro ru mlong bakin siem ya kana kepisa na ka Assam ha jing si sa kapisa ka banapo ka Cherry Blossom Festival ka bakila cancel katu pisa kan sa la dei ban sam show ikini ki long yeng namar pilai ka jing tuk ka jing sistem ka joki ka bla sarkai ha ka ko por kapisa na ka tut divert na eka ban set up ya ka outpost hamuk ke mukoilong mdai hamukro ru la de pisara ba mukro pila pas kami ka jing ongu himanta biswa salma baka mukro ka hap sipo asa ra ya ka outpost hantai hapo mukailong tengin sapat ken sakawai kalong ba pi hang ni kawan ka ai balai nakaliang ka joint action committee bangi persya ka ni ka MOU kani ke MDA government kuanrat sama ka ong bangi ngiya be ka arjar khatwei ngan ong ip kam dai ka definite identification of the areas of dispute and the areas with the tribal land to which we have the right kajaka ka jongi ki try di ka bangidon ka hok ka map khat praspa khanai phunu ka pen isai ba wat ka arjar khatwei ru kalong bakla manta kani sorkat MDA kan lek kumno haba kamukro ka bamdon hapo ke area of dispute kala area of dispute mata kan lek kumno kita gidi jingkeli kiba longkong san khamat pai ba kimen sembrio kito kis sangot ki bangala puli kerteng kila lek kasam dei tambah jauh kala kai hangi u khasi upunar katurut kasme kabawan kamtam nakayap mensa ladam pengkut ya kata ladam lek kan yam karukom kan syong kan sa bat ngibat ya kajat ben jingi kan bam katurut kai kan yam karukom ka bahab lek mata number 1 bo ka police outpost hang tai mukai lu number 2 sio ka babiang ni gitu gibre kapisa ka bapi bo banyalek tamasya ka banyalek kita ki kam kiba tang hikam soba ya katu wanra no mata bandai ikakam kabai isnai gitu ki pai ba wanra ika protection ya gibril ki jongi hangtai da ka lenti ka babia amdai ba pisiong oh kani ngila don khat arteli ki jaka ki bangi ya krem makasam wasam kani ka de ka taktik ka jong unle sile aswai do ki khat ar gitu on bai la biang ki kemen nomor beli prajar square kilometer la lek ta asam pi prajar square kilometer lalik ni ya keren ni khatar haba kalong mumta kumnu wasa munut ban kam ya kamukro kamut kambiang em garukom keren jong pi bapi ong ngila identify
kat arteri ki area ari ngi daman ka tukas ngi tip ba kamukro ka di ka area ka bahap po asam sakaway pa de kalong kani piga Giant Hills Autonomous District Council ka di ban exercise ka jurisdiction ka jombe kan kan kniat ka di namar anda kale ka judicial inquiry jong ka asam utu sitting retired judge bakilabo un khalilut bara but judge tapilatip un pay ka an un pay ka ka bapi ke emotion na un pay ka kajing kali ka jonga kalong ba balai piklam pantrai kami ki working plan ka ba khat khandai spa khandai punyo hapo ka case ka badan hapo Supreme Court haduk menta kadang ya ka badai ka di kila ai ki guideline ke besai kedar ki omba pidai benda ya ka working plan pipa muwei thong san pho udieng bala sipo na khasan sedam bala long ban ot pi identify ai ki pai ba kin trai kane ka penbor ki pai ba ki jongi namar ka ding ka tukas ngi ka jingkali ka jonga ka long bala rai ka ne ka ding pi ong ka de ka smuggling ka ding kami nang no haka por pa ki pom pim tips pi di ka forest protection force jonga asam tapi ong ba kikit balai pi kem bat pi be kitang anda ka ding la apa po hajong ka kali te kani ka jingja ka ta ka jingset ki kali kam dei tang kini mensuar itu urang basnong uang ba mensuar ka don ka kali karbi kini ki jong ki karbi ka kit ding ki wan be syaduk mukro ki siat pathar tamadan bok tu kopor ka dei por men me dan bre sorok krem lele krem mi ka ngok kali urang basnong ong pila komplain lah mas nang pila IFR wong sudan jing matoy namar mundan bakit kia wong sudan jing matoy rai manta pada anda kala aja kum ni bala yap ki mensim jongki dok kisnam ki jongi tempan sesu daga daw bon ki jikli ki ban mi na kani kayo kabakam tame kalong ba session nga ong ba ke MOU yakin rutli ki jaka ke pikila assign kadi ke babakra hajing sala di pensanya no kaji keren ke jongki ya kan ya kamtam kin keren gumno ukarbi menta upersya wong bangi yang baik dengan 1951 ke notification ke 1951 pada ke pengaduan banong ngadon tangkani ukarbi ro usyak penduk ya ki traditional homeland ke jongki ki jaka ki puta jongki kemi ki departemen ke jongki kila syak penduk Kaziranga bat ketika kani ka Lumding Valley ke tu kitu arteri jaka kiba ki compensate dak ki tahu ka Kaziranga kani ka wildlife sanctuary ke tu ki wan ra no ika karbi sakani ka time ke jongi dak tu 1951 tadi ka jingle bor halor ka jaka ka puta ka jongi do bo governor ka Assam ka tu ko por Shwaban long ka district council 4 long ka district council Sampuar perlong ya diskaunsel April tarik Jun kat kendai sepak sampuar hau kat kendai kat lai tarik April kat kendai sepak sampui ulah klon lupa ya kajaka ulah tak ya kata ke West Karbi Anglong pan form ya kata Karbi Anglong ya kata ke Mikir Hills diskaunsel kata kopor ke bakal lah minta ngitip kum ke Karbi Anglong kini ki isu ngihap banyak keren lah perlok Karbi ruk ngihap ban ong iki bapak PP1 tour P1 kantor seka jaka ke jungi deka bor jong 1951 hari pikam se kata ke jaka ke jong pi pilado pi kini kidai ki jingle bor mdai tang yang ki le bor ki karbi ro ki permi ke jing surut apreng jongi bo karbi hoi karbi ula le bor ngi kula siapa pala mau la dia tu kana kata mujam don ki yang kisam ki bagi kon kentai ki jong ki la sai la rip apanyap kita ki babon bagi nuksa la IFR la ai composition no ti ka ba ngai menta kalong ba menen kamtam nga aten ni ko candlelight ka tu ka candlelight ka bakile na ki diang kitu ki sanseng ngai ba ka sentiment pai ba menta ka cingtom kala asar kai kala sitam ban penwan ia ka jimut jimperhat ke basah usamla jongi nalor ka jing dok kam nalor ka jing saknyon nalor ba mi kini ki pi kala sanchar ka jing dok
pilai ihi mana ngatrai pilai ayat keleng sobong ki office ke ba ke reaction gumno namar beli ki dong tri surkar ki don ke frustration ke pasar kai bam ta ke frustration ke pasar kai bahan namar beli ka di ke sensar jong ke MDA ke sansdem ke balik kra long ke jing sensar le bor le mon ha kini bor